bentang sini nak kalian kajongi lembaga sithi ka bang apa spok Ministry of Home Affairs Government of India ngila perkemau biang ya ka sarkar India ya ka jingdawa jong ka jela ka jongi namta ka jing pentrekam ya ka ILP hane box ka jongi ngila perkemau ru hagen ka sithi ya ka jing pas jong ka Legislative Assembly jong ka jela ka jongi ya ka unanimous resolution ban pentrekam ya ka ILP hang ni hapo ka jela ka jongi hak bentang ka baar ngi leba ka sitingi persyang ban pensothu ba ya ka sarkar India ba ka nongrim ka jongi habang iong bangi kwa ka ILP kam de ka jingthu bang im sha shu ya ki bre barabar ban kinwan chbo ka jala ka jongi her ka jingthu hi ka dai ban pensuk ya kini ki Indian citizen ki ban rung chbo ka jala ka jongi ban perlaj ki na ki jing na ki jing ma ki babon but kumba ngila pau ya kini kinet sti kini ka jingja jongga jing ya kini ki armut chijur ki ora po indo ka wei ka wa ki babon ba ki turis ru kila penpau nomba kila thai ko bor da kini ki turis kila ong ba lese kala dei ka por ya ka sarkar jela bahkan tip manu baru sani ka po ka jela ka jongi kanang ba nginla bente la kami ki jing sni ki babon kanang ba ki nongwan juo kai sang ni ka jela ka jongi kin wan ta ka mensim ngule si ka basngai klem ko ka jik shapting dan kalian ka jongi ngila penpau ya ka sarkar India lembah ka ka sithi ba ka jing thu hi kiri ka ba kam de ban penshitom you know mdei ban khanglat you know hele ka kamram la ka don ka LP let's see ngin haban register ta ki brio ki ba wan chabo ka jela ka jongi ni hab don kerteng ye ki lembah ka system ka ba ka LP ka ibor ya ka jela ka jongi but kan pensuk yang ni la don kini ki jingjiar but ladang ile kumta ngatarai kini ki jingjiar ka jingwan jogi brio ki ban abar ta kata ka jingmu ban wan ban le i kamruna na ba jela ka jongi kindu no but let's say kini ki brio ki ban ta ka jingmu basneo ban wan le ki kampanya brio kamruna la ba jela ka jongi kinu not ban register ila dia da kata ka lembaga ILP but let's say kini kan pendojat kan pendona let's say ya ki kam sniu ki ba ki ban apa ki wan le ban penbun nam pa de ya ka jela ka jongi ban penbun nam pa de ya ki pai ba ba syong sa apa ka state ka jongi ka balai pada ka benta ka ba ka ni ka sithi ngila tho saka mche ngila pen pa ba don ki bru ki ba le si la ka wan ka LP kan penjenjar ki khana ki ba puli kan penjenjar kita ki nong tri ki ba tri hapo kitnat sarkar pedeng kan penjenjar ya kini ki le si ki ba transit lembah kan state ka jongi ban le syakui pada state lembah kan sithi ngila pen pau baka jingthu ka jongi ban lada ka sarkar India ka pelat no lani ka ain or ka LP yangi kita kila tilti bangin address ya kini ki jige kapan kong lesi ki student ngin ain ka student pass kom damut bakin hap man bagi le ki wan hap apply ki yo ka student pass ki central government employee kila don le ka central government ID ka jongi ka kanumte ya ki but ya kini ki ba transit ngila pa na ikira ka transit pass mag-isya lenti lembah ka jala ka jongi but kini tourist ru ngila pa na ay no ka tourist pass kini ki system ki bala ban wanra ta ka ding trikam ka bakhuy ka baba ka berhenti bat ka ban pensuk ya sarkaru ya ki pat baru but ki we ki bamde ki try shnong ni ka jala ki ban wan sida ka jala ka jongi nakata nakalian ka jongi ngila banjur ya ka sarkar India bakan simkhia ka mat ka basau pada ki bangla tho bang ni siti nomang yo so don ki brio ki bang ba lada haban apply syara ka ILP ban wan sini ka jela ka penbon kam komni kumtai te lama kan siti ngala pen pau syara sarkar India ba hadir ka jing launch yang prime minister ka jongi ya ka digital India te kala kan pensuk e kini ki brio ki ba kwa ban wan kwa ban apply ya ta ka permit ban wan sini bok ka jela ka jongi ke ban le ka online system kabalik si kawan pensuk lagi belum convenient belum fast bamdan kanu ka harassment ki laredan ki kindan provision le si ban extend lari ko ban satam na kasni ka kila plan swan ko ti ki borok ki benta ki ba na kalyang ka sarkar ka jongi but laradan kam na kalyang jong sarkar India kan patha ya ka sarkar ba kadum ka jing menteri kam ka LP kamut pada bar haras ya ki beri ki wan sini ka jela ka jongi bang humility ba kani ka sithi bang itho siapo Amit Shah Union Home Minister
ya ka bangi ai kopi ru ka state government ka jongi lamba ka office jong CM te ngi kermen ba kan kata kan pun sung thu kham janai ba ya ka jingkwa ka jongi kom ka state ba pentri kam no ya ka LP ma kan ka city ngi la pun kut ki kentin ki bangi ong ba kan di ba dang menu la jen kan jo sa kan news na ba ka state legislative assembly ka jongi ka pas ka resolution te kadai ka benta jong ka sokar India bahkan pentukloi no ya kan ka kam makam dei ka da badang menta menne kala news nam la tin ya bat ki pat ba ki ap khmit enti bat tentang yang wangi la kerpat ru sa ka sokar India ba lada pentri kami ka LP kan pen mentoi mai kini ki pergi bawan cha jala ka jongi kan wara ka ji ngai ka ji sultanat ka ba khaw ha yaki shwan ko te ngikermen nak mentah jong ka cimentoi jong babon bala ka sokar India kan perkat no kham kroi ban pelaj no ya kani kan jingkwa jong babon balang ban wanra no da ka LP hane pok state ka jongi